Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an ha ga jingjia ga bapen I ga jingbam ya ha ba pen ga tien ba kam ka por ba ga jingkul mar karang yai beteng ha ga than ka we ga dukan hatura ga ba sha Pynjulor kala don ga jing tho da ga spray ka ba ong long live a jing garulan han re ha ga ju ka por ga ta ga dukan ga bri try da we upat ba garu la Pynjulor ba pynpra ha ga miet bala dem Tarkum ki khubor na kathan ki riu runar ki ba ampala bantip kerteng ki lalit ban Pynjulor bat pynpra ya bun ki property ha ka tu ka ne ki benta jong ka sortura namar ka jinglong jingman ka badang don ka jingkul ma na preng ki ne don ru ki dukan ki bre ki trai de ki pat ba garu ki bla sha luti bat sha Pynjulor jur ki bre ki bla yo I ka ne ka jingja ki lak do ba ka don ka jingbam ya hab ka ba shai ha preng ka tien ka bla tho ha ka dukan bar ka kam Pynjulor ka bla jia Naktin long live a chik garulan ka ju ya day bar ka jing khot ban ya da ya ka hok bar ka jing long tin rai jung ki pat garu en rai ha ka ni ka jing ja ki property jung ki try garu hi kila sha Pynjulor ha ka jing kul mar ki nong shong snong kila pen pau ka jing ngau khya ba kum ki ni ki jing ja kila ban pinja no ya ka jing thmu ka ba ki pat ba ki ong ba ki ya khun bun gi khot jung ka imlang salang kila ken tu hi ki pat ba ba kin kyan na ka jing thambor bar ka jing Pynjulor en rai ban ya trelang ban wan ra biang ya ka jing shong sung bar ka jing ya tli ha ka than Oh ini gitu itu lah. Hai ya. Hai ya itu. Bang koi nga duty kha ga orang bang prata mi chik me sa rang bang koi nga duty kha nga ne daunan कब हुआ ये शायद वो सिगरेट के बाद हो सकता है जो पुट वही
ai vậy đó ôi ini kẹp ôi cứ vả ai vậy đó ai ai đấy với một cái một đâu xem people are training this is too good see Lokal itu yang